haka khadway terik ubnai jiliu ki southly ki seng phalang na West Castle District makanthub ki Nyautrap Youth Council ka Nyautrap Achek National Movement ka Western Khasi Student Union wat ka Western Youth Federation ki badan ruh kalama jung komso West Castle ki lelet banbu jing tho sha Deputy Commissioner ka West Castle ubat tilingwa lambar sha Superintendent of Police ka West Castle bandawa ban perkheng ya karung kami jung ki briu ki banabar ka jilla hapo ka than khamtam ha ka por menmin usamla mokordor khars imli President ka seng WYF seng kami bat usamla lumlang kharsimli President ke HYC West Castle District habakran shikilat pathai kubor kilong hakane ke jinglet bu jingtho nakaliang jung Deputy Commissioner ba tilingwa bat Additional Superintendent of Police ba SS Khar kila kular ban shimkhiai kane ke banta kite kinong ilam kilong ru ban nakaliang jungki kinyai budin bat hakaju ko por kila mahamru iki parari hakabagi wanra iki bri ki banabar ki batrai ba ki de ban burrenti lamkumta nakaliang jungki kinom ailat dalele Komso jong hapot jong West Khasi Hills District iban bu ka City syau Deputy Commissioner berkunjung syau SP halor kini ki kam khapot ya kapani i bakini ki breu banabar state kila persang baban rungbiang sya ka jala ka jongi te nakaleng ka jongi ka komso jim sya ba kini ki bar jong state ka jongi bakin man rung hakini ki pol namar ni bahkan ni kapor begini yang kun bersyak yang ni COVID-19 dan nak lain kau jengin bersyak haduk mentah bagi ni ki bar jela kin wan ban rung kertlep nak kini ki betar area ni layakan buat Deputy Commissioner buat SP tenek lain jong kiru kini telang buat ni di seng balang bangin ya Budin nak kapor syakapor bagi ni ki banabar jong pasti kengi kin lak ban rung syak kali kacala kajongi kebak ham tam kalong ba ngi kren ham bun de hini ki ba wan le business ki ba mi na sabar wan chani ban wan le business chapo ka jaka jalla ka jongi kam tam hapo West Khasi Hills ki ba ngi lalap ha sport da hini ki arsenal ngi ba ki don kali bana West Bengal ki wan kit sting chani de hoi ki de ki kali ki ba biang ya ki dokumen ki jongki Henry na klien ka jongi ong kum le ka jing biang got biang sla ka jongki kam le Henry ngi ting pat yo ubreu yo udon kani ke jingpang manu bantit ya ke jingpang ai ubit ke jingpang kita kadau na kalian ke jongi ni da persya bat nginom syaru ba kini ki benabar kinwan hak ne telah jongi hadin bagi lagi kini bar jela ki sedang banwan rung biang hapo jong ke jela ke jongi lar ngepet hadu menin ke report ha asam kumba arhajar tam ai badan hagi aktif kes namta corona virus te kumjuru kini gue pat gue jala khamtam ke jala asam kepada i ke baka kiu bahan na gue pos gue pat te kajing ke jongi kajing yu i jongi po West Khasi maka ya jan bah pat ka asam i breu na asam ki sai wan le business we jang ni po jong ka West Khasi te kumta kirung menmit akbar menmit teng le se na yang pulis dan akbar akbar bakim poikan mau bagi wan ru ikan ni kawan rak jeng esbun nilai keren berdisi kunjuk yo SP nam ta bakin perking bahan nam ta gini bar kham tam akpor menmit namar la daki brug bawan menski la se gila pha gi des ke babyang rei menmit ki wan ni kalong ka bru jeng ma pha te wan thir sing ki yat man ki yeng ki le kili man ki yeng ki tik le kili ye kumjuk gi marep ki wan ki le kili man ki yeng kani kawan bu jeng bah hadu kata kata la bagi don ki jeng pang gila ban pit man ki jaka ki long yeng ngi ba nak liang ka order jong ka sarkar leng ba Deputy Commissioner ka ba umsya ya ki kinsya suatang ya ki high skill level bagian wan bantrai po jong ka jela nak liang jong kum kaseng balang po jong ka West Khasi kum juru gi ka jela ber ko wingi persya ya kani hanre ka ba mangi iba hagini ki kendiat sngi wadang nak liang jong ki seng balang gi perking bahai kani ru omdai tangi high skill level rei ngilam ong ki low skill level ki wan bandung tikani kalau long mar kumpong ke ikarai jong sarkar imar ka sarkar ka penbit da kumbai ka lek da kumbai leng bagi jeng sentu kumut kini malik ru yo ban wanra ya kinong trei ki bare kinong trei barit baria ki bagi bru jong iru gila te nginang mut ba ki malik ki jong iru ki kontraktor ki jong iru kala de kapor bagi kelah thia kala dem bagi kindit benreu no man phai khmat no sagi bru jong i hanrai imat ba ka tu ka mensim i ya ki wei mensim i jaga spa ru kadang gedon haki kumta nak lian jong i seng balang i kentu ya lagi dek kontraktor lagi dek businessman bah ngin phai khmat amta sya lagi bru la jong kum kadak bangin ai kam ai jam kum kadak ru bangin trai ki
taki brio la jong ni em la jong kum ta kan dong ka jing yo nong ya kan than ka jong ta habre kan ka nagliang jongi le kan du menta SP de kunju deputy commissioner lai am dai kan put tang hang ni min budin biang ya kan ni barla nagliang jong ki bor jong ka an ki nom le udwot ya kan ka jing angnut ka jongi ba kala dun kamur nagliang jongi ki sang barang ki badana po jong kumsum ni haban siam jing kle bangin le ya ka